Inspektor Kordon. Wat akan dong belaj tang imiau ru. Ngan wat epi bat penam laj nak ti jong kaany. Ini mau tu inspektor bon thamai. Saya pikai adukan nu lawan le. Tang ba tip me umen jong karisa usaha yang begini hap. Tang bat hi ko bai ngan yai ne tang bat hi shilin ter ka jing em tang bat hi ko bai ngalarai. Namda keti kene kakam jonga kade po kich shabaka kich namti ye. Kitu kitrak ke pikam balik piplan no. Don giba pressure ne hakan ngorkom balik kiri jong high level ne. Hakmat jongahi. Amdan high level dan low level. Amdan bahek bahan. Barok ki long lut kumju. Ya ki kenti ba phila clay nakular kin om sep ai jimut jing perkha shapi ki hai jing e chonga chong pi kin om ya phe. Yeah.